balai ya ke office bat ka kerdan jong Petrus en ai ha uno wepat kini jing objek dang don ke objek te ke jubab ya kene ke jing gading ke jing wa hooj kalong ke basisya u jisu la ai ke jing bat ki rekom bat ki buram ki pakerpang lene special privileges habarok ki apostol henrei kepadon kam kalong kepadon kam batang u Petrus unyok priang ya ki sabi jong kahima kini ki sabi ki theu ya ka office jong ka jinglong sorda lene nong sumarying ya ka balabat tang da uwei ubreu om kakenhun ki wepat ki apostol rikarpat u Petrus kin penjari ya ki jing pensitom jong kabalang ne takabor bante malaong mene gospel ke Matius ban ai jing map ya ki pop mud ban pelaj tik kumba ki Katolik ki ngej ba ki leng dok soblei bat ki bishop ki lek menta henrei kan ne kamut ba om don siu ki wepat ki bor ba lamang kerpang da ka banta ka kerdan jong upop bat klempep u Jisu da ka pasyai ula ino ya ki sabi pada ula ai kerpang ya ki hau Petrus ke ba pen i ba u ai tang hau Petrus maruai ya kan ne ka bor kat ba ya ka kerdan jong Petrus ban long silenter jing im lene perpetual da ka ba don kinong mi pteng kalong ka jing hikai bangin pej biang sa sisen ya ka jing penya srim lene analogi jong usordar haying sim